Bishar ya kerukom le jongko Sorkar. Kalak ban penboringi ke parti. Bangin haban penyekun laningin haban penyeki ya ke Jingshah ke Tyngeh. Ke Jingshah ke banginum song thai shu tat hadu banda penbet lut igini ki kenrum ki kenram. Kat siapa phai menta. Pi phai sik en Byrngem. Pi phai sik yo kam yo jam. Kani ke Sorkar ke ailat iki bri ke song thai bakin beteng sasan sa shipo sa khat san sne ban pendu nong iki samla jingi bagini yo kam yo jam. Da pi phai shaka ka Khih ke peteng bat kat siapa pi phai. Teng-tengi snow ba kaporingi kala bangin sim ya kawai kamat hadin kawai kamat. Ka parti kan sai kedu shen. Hagini kisni bat ngi da kentu bangi kerpat ya ki pat ba jonggeri. Ya ka jat menri hi bro koi bakin longgi ba penkre. Ngin hab ban penkre banginum alat chu ya kani ka Sorkar bakan le keput kan le dusmon ya kalawai jong ka jat menri ko jingi. Tengah da kentu jur ya ki pat ba nong song. Mi na laki yeng kisam. Wana men si mi kini kisamla. Namar kata ka jingmi paj ba. Kande ka khubor ka bangin pha sa ka Sorkar. Bangin kren ye ka Sorkar ba mangi kom ka jat men riu ngenum sha ye kani ka Sorkar ba ka chule kat ba mon. Mangi kom ka jat men riu ngenum sha su ba phinyu benyu po ya ka jingdawa ka jingi nakam ta ka hok bat nam ta ka jing penne ka jingi ya ka meimaryang ka jing tingkai ka jingi ki khndo ku siap nam ta ki longdien ki mandien kam dei tang yulum pong deng bangini keren hakang ni ndai ngin hap ni keren ke project ayu kita ki baki ki wanra no ngali slok begini ki samla nagalian ka voice of the people party ngilara ya kani tenrei ngi kwa hadin bang iba kini ki samla leng ba ka green tech kila keren ni kini ki issue ngi kwa ban pek baki kini ya shkhman bakin keren kenang ba kanum don kata ka jingkan tho bo ni BPP ti mat bo shu bamhun lek kat balik ka Sorkar baginong imat ni BPP tu bo shu persya kat balik ka Sorkar tingi ko apan ala baki wi shukin keren wat ya kamat ka bangi lara apo assembly kenang bo pai ba on su tho ba plan kam dai tang ka BPP ndai ki wi ki ba sokhya ya ka mai maryang ki wi ki ba sokhya ya ka lawai chung ka jat riu ki mi shakhmat nga kan tu jor ya ki pai ba nong shonong snobha wat shim sting ya ka ni ka mat ka bedai bat ka maryang kalong ka bedon kam ladangi bakala ya ka maryang balada ka maryang ka phai kelapat kandon ka jima ka bakhrawingi ka jai meri tengah ada kentu naru ki reorang ba ki long kemi klong pa bat igi nong kershan ki ba it jong ka voice of the people party ngakwa ba pinmi na ki yeng ki sem ki jong phi banwan ban aimen sim banwan ban ya don rengkat ban ne pelut por ban ne pendap yang ne ka jaga khanang ba ka Sorkar kan suthu bam dei tengini ki laingut ki saungut ki samla ki bai ki ngir ngidon balada ka Sorkar ka minthi kadang ye beteng ka voice of the people party kan shim ye ka senjam lesi ban ye shatkan lang bagini samla lani ban pelong ye ka Jingshah ka Tyngeh bangi kerpat ye ka jabriu bakan long ka balkhe tengi kwa ban kren shai ba ka Jingshah ka jongini ki khun samla ji kam dei ka Jingshah nakam ta jongki ba phin sim sting phin ong kan ni le yu idon laingut sangut lani spau khat sang le si kila pha ki intelligence jungki bani pe khili pe kumnu ka long ka ta ka jing kershan jungki pai ba tena ka ta raung ka kentu jori ki pai ba wat tengkai ka por jung phi wan ban aimen sim ngini mi bat ngin pen kre kai ki bangi don kam ban peteng ye ni ka Jingshah hadu bangin pen sange ya ka Sorkar phi ka Sorkar kam tre ban bani kendu bani ka voice of the people ha badi bangni ki issue nama ki sngu thu balare kendu bani ken haban sange nadu ka singin kong atara ki ko banya mo buri tengah supan ai khublei kerpang gini gis samla ngi la don la ka jong ka jing perkhat ka Jingshah ka ibangin le nagalyang ji ka party ndre bangi ibangin ki samla ki mi shkman bar bangi iya ka jing scam jing mut jing perkhat jong ki tingi ong ka bha bangin igini ki samla bangin ki bangin pek ek response jong Sorkar la ka Sorkar hi kampen Sngap ka voice of the people party ka apan kre lupa ya ka ige bangi ngin le ban pensange ya gani ka jingthmu jogo Sorkar ban penjat ya gani ka maryang ka boblei lo kerkhu ini bangin ai por ya ka Sorkar bagan jubab da ka basai bala ka Sorkar ka Sngap menti bot ka Sorkar ka penbor yangi kinongelam jogo voice of the people party bangin ni simbentalang ha ka Jingshah lani bangin pelong ka Jingshah ka Tyngeh ha ka rihi barokoi nga kwa ban kentuling ba kani ka lat pathai kubor ha kani ka por ya ki pat ba nong song bakim di ban sim sting ye kani ka Jingshah jungi ni ki khon samla ki jungi kaniru kami pher hinda ka Jingshah ya ka reservation policy
Namar ngi Khih ya ka mariang. Ladang impak suthu ya ka dor juga mariang. Kan poi ka por bangin yam, bangin yo ya ka umbandi, ngin yam bangin yo ya ka air bandring mense. Kumbagalong hing ni ka Sorkar kam don ka jing patiaw ru em habri pa ka mariang. Mo